Ngai ngoi utrai kan ngi bangi yo ban wan biang chaka yeng ke jongfi lingba kan ke program jong potnet bagi kuan piang subhai fi baro ginong pet jong ke program ha kan ngi ha ka kerteng bathiang tam bat ban bortam ke jong Jesus Christ unong penim jengi bang ida ai ngoi sha utrai ida sungu sha utrai bah ka at khundai terek ke jong kelaling kot usnam arjar at huai kum ke tim hiru bar koi ngila yo ban lej ban yalap ya ka tien ke jong blai ha ka te ke snong rangweng bakani ke snong kedan sekitan mausen ram bat hakani ke snong kidan kumba sop hutuli ki long yeng bangi da songu shisha namta ki rang ba snong jongani ke snong ki nong ki kam snong ki executive member ki ban ka jingket khli ki ban ta ka jingkhya namta ka snong hei bakila khot ya ka fortunate ministry bakan wan ban yalap ya ka tien ke jong blai hakate ke snong ke jongki bangi nget kum bakani ke snong kala yo mat ya ka jingker ku nget bangi baro hakani ke singe bangi pet ya kani ke jingskri jong ka jing sengelap nganget sha fin yo mat ya kata ka jingkel ku ke jong try ha ka jim ke jong fi hey bo men semo ku jong try u yo ban kata baru yo an perkendo ya ka jing ke jong fi ha ka ni ke si kan bangi dang don hang ni ke pertheng ni yo snow ye ke jing yalap na ka por se ka por na ka sngi se ka sngi ba ka de ka por ka ba ni snow ye ka tien ba ka de ngi ru ban snap ye ka tien Namartang kita ki ba ngap ya kektien ba kitang kita ki ba syashkor ya kektien ba tang kita ki ba pediang ya kektien kita kin ya don mentah beneng. But ha beneng unum yo snow show ya ke jingalap but ha du jok ru undom yo snow show ya ke jingalap. Kiksoi kinom yalap manong kala ke bombot. Ne kiksoi kinom la manong try map ya ga. Don jakasyo yo snow show ya ke jingalap. Mla show ban kala ke bombot. What ha beneng ru mla show ban kala ke bombot. Pitip nem. Kadai tang ha kapor bagani ka mensim kadang don ha gane ka do kadai ka taken ka ba ngihaban sya skor ngihaban ngat ya ka taktien ngihaban pai kat kum ka taktien ngihaban long kat kum ka taktien namaran dalami ka ta mensim na gane ka do mlalai aisu ai ngo you play bagani ka mensim kadang don ha ka do ka jongi ya ka bangi nang la ken ban pai syu try bad ya ka bangi la ken ban pen kre el ka jong ka lenti ka jongi namaran ngitip Uji suang ini kikintin. Kaman jangan rei kaman ke jong me kopa. Uji suang kaman jangan rei kaman jong me kopa bo udah tip ya kaman ke jong ukpa jong u. But kaman ke jong ukpa ke jong kalong bo uji su haban let syaga ding pna ban sew ya kata karam ya kata kedor ya kata kenong ke bekrau ya ke bang manga haban mapingi haban sew. Utip ya kaman ke jong pa ba mau haban jinjar haban sosat haban wan ha ka jinglong rit haban wan ban ka hai tai semrit ha gi tai basmau tung haban wan ha ka ta ka jinglong ka bam dan bai tho yo ha ka jinglong duk ha ka jinglong shipa tanggata ha ka jing sha shun ha ka jing sha isi no do ka sngi ka bala ka yo jisu usem harat udah shun yo jisu ha beneng meno bala ban shun yo jisu dan bala ban shun Usyong ha ka ket usun char. Henry na ka ket uwan sini ka pertai. Ban le ya ka man ka jong pa. Uino ya ka ket ka jong u. Uino ya ka ta ka jinglong marengkat bad u blay. Baula shim ya ka ni ka dur brio ang ka ktien ka jong blay. Baula pensudai ya li, ula penrit ya li. Hado kata-kata. Baula rit sisya. Hado kata-kata. Baum dan ba ito ya u. Raitang masyusyun. Kita kibi ito rkisyun. But kita kibasyu itu melum malaru ki ben ki isi ya. What apa Nazareth na bagi Yesus ki peneran kemut kumutu. Tading ta bau Yesus lek jaka shnong ga Nazareth umla ban lek ki kamba na mar balai bagi ta ki nok song shnong yang i tu Yesus bakum no tu. Utu umdi kun jong tu misteri utu Joseph ka tu kemari. Kitu ki para ga Jacob Joseph nang tau Simon nang ta ki don sungi ki para kan thai ki don lang ne uni. Kim su langat Rau Jesu utip ya kaman ke jong kpa jong o utip bo haban wan sing ni ke berthai ban sha isi ban sha nyo ben ban sha kan tat bat hado ka ding pna ya ka ba uniap ding ta ka tin ke jong blai ki thu ba Jesu ula penrit ili hado ka ta hado bula kongo ya la de hado ka jingyap hoi ka jingyap ka ding pna ken kata ka di kaman ka jong kpa ya ka ba Jesu utip ya kaman ke jong kpa rebun sin ngim tip ya kaman ke jong kpa kaman ke jong blai ka ba kum no Ngim tip ya kaman ke jong blay ngong tralong kaman jong me. Lada ubrio
Lalu ka brio kadang di samla, ka kwa ban yo samla. Try lang ka man jong me, try lang ka man. Bukum no pi kwa. Kay ka man ka jong pi. Kalong ka man jong me try. Try ong pi haban tip ya ka man ka jong Tip ya ka man ka jong blay, kwa ban ai da kay ya pi. U Jesu tip ya ka man ka jong pa jago. Balaga ni ka miet nga kwa ban ong fi. Pi tip na ya ka man ka jong pa. Pi tip na ya ka man ka jong Jesu na ka banta ka jim ka jong fi. Pi bon sin fi mla ban sngu tho ta. Nga ba pop palat. Taray da yap tala poy du chok. Jesu ya roi la Jesu me nga shania. Teng ngiyong shania hanre hatung shania si sayo. Teng yong inget hatung inget si sayo. Teng yong try melong me try. Sisangi ai sisa ya kata ke jinglong try ke jong ke jim ke jongi. Ning yai ka paman ngile ka paman na. Ngikran ka paman, ngiem ka paman, ya di ka paman, ya lauria ka paman. Ya ketat ya ke jingem ka paman. Ngiyang teng long ka man me try me day me try. Tang bangim ju penlong malik ya upan. Bila ju uno breo bau day nong bela ula ban le malik. Unya tu kali jong malik ula ban le kali jong agane malik mes ngabjar me. Ula man keren he malik terai. Uhab man rajin ken chu malik yo kamai kat no. Umla ban bam lu itu ke kamai ban ban ai chu malik. Umla ban le kum tahu haban ajin ken yo malik. Berkan mau ke ni habang yong utrai de utrai jonging haban ajin ken chu utrai. Namar ngi don utrai bang haban ajin ken. Namar ngim de ki malik haladi. Ngi tip dam ye ka man ke jong blai. Ngi tip dam ye ka man ke jong blai. Bon sin ngi ngim tip ye ka man ke jong blai. Nga kwa ban ni ya thu e pi ke ni ka sngi ka bamanta. Nagaktian ka jong blay no Marcos sulong ka basan kadakot ka bar pusau ter hangni ka yathu ti ulalet bat u ang gaktian ka jong blay bat kita kipat ba belin kilaya bot ya u gaktian ka jong blay ka ong kum tau lalet lembat u bat ula bot u tau pat ba belin bat kilaya kentur ya u kani kadai ka bau Jesu umat ban let sa ka ying ka jong u Jairus Jairus ko kan rato lesawan bau da demban mane. You try ni Jesuwan se. Jairus udai we. Udai urang ba snagok udai uriuniam. Ni uriuniam em. Apa ya ka kim kat ka jim ka jungu namar ka ni ka kun ka bau dan bau ye. Kala jan yap ka pangjur hadu kata-kata. Bon kibriu. Kila batai kilit cita le kum ne trai ula le lut ya katan rem kum bamdan singarap haka bakhat do wangan le chu Jesu bon kiru chat pa le chu Jesu je me le chu le do ai hi me re wong atip ya kata bangam la ban le idal le nga don kam ban le chu Jesu ban le le ban kerpat yo Jesu da demo da kerpat on trai da meme wan men kta ni ka kunjunga te kan yo khia wong dep stu ki bri kaman ong nga kal ba ong ka perthai ka ong kalba ka ong nga ka penrem nga kalba ka penrem nga tengan let bisu Jesu bau let chu Jesu le kerpat bau Jesu ngastenal haba u ne ubreu le ban kerpat Jesu ni Jesu snow ke jing kerpat ke jek snow u ka ta ka jing terang jong ne ubreu ong yang ye le ching jong me kat bagi dang ya ta ka lenti ki pat ba ta fi ani shnu tu Jesu le ching Jairus are Jairus tia ye bodlang hinya le pa jayu hing Jairus dan ki kwa ban shu kwa yo ya ka kamba ka bau trai le ha ka yeng ka jong Jairus namar ki yo snow bau Jairus udan kam ya ka ni ka kamba ha ka yeng ka jong ki pat ba belien dai tang we arngot da usnong ki ya wan bai ki ya kentur o Bible ki thu ba la kentur yu trai ki du na ni kum to Jesu da ya long tu ni sa brio ki kentur yo Jesu ong ka tien ka jong blai ulai sai ka yeng ka jong Jairus Barka Babel ki thu ang ni ka kan thairu ka wei ka badan ka jingpang mi snam khan arsnam. Ha? Hapdeng jong tau pai ba ka don ru ka wei ka kan thai ka bapang mi snam khan arsnam. Kala ayu ka ni ka breo ka Babel ki thu ang ni kala shashitom bon ki ai ke ru na ki ba bon ki nong pen khia. Bat haba kala la pen lut baro kat baka don ki jongka. Ti khindiat ru kam shim la kot en rei. Kalanang pang penban. Gibabohan ki doktor ha kitu kipor. Oh, layo snow kum lesi dadan bapang mapinang ni. Lesi pinang leit ta seti sepo. Mosun ram dadam leit mosun leit no kam sor. Dalapoy sor mirap kam sor. Leit no stu se betani na leit no sepo. Se super care leit sedam mirap na to. Leit no se gohati. Dum jam no gohati leit no se belor.
Dam jam ni bilo don kam don pisah lek no sport Amerika ro. Kani Gabriel ka Bible ki thu haba kala yo sngo bagi breu ki thu ya ka shani shatai bagi don kita kinong pen khia kala lek lut chata baro. Henry kita kinong pen khia kila pen sitom pen banyaka. Bad haba kalala syak sitom bon kiai na kiba bon kinong pen khia. Kabamut don kiba shim kaburu ya ka. Rasya ya ka jing sitom kaba bon ong kting jong blai namar ka kwa ya ka ne ka jing pen khia. Bad kani Gabriel habdai tang ba ka syupang tang halade. Henry ka Bible ki tu bahaga tu ka por lada kata Gabriel ka pang ko mene ka jing pang. La nyo bam khot ya ka. Hado nyo sngi ong ktin ke jong blai. Bau no breu bakta ya ka utaru unlong bam khot. Hado ala janmiet baru haban sum haban sat haban pen khot ya ladi. Balada ulek ban syongru hakata ka jaka bakata ka breu ka syong unlong bam khot. Balagai ke bagani ka breu ka kta lada utau breu na ginong ki bakta kitaro kinlong bam khot. Perkat ke jingim jangan ka breu ka long ka bakor dit hado kat no. Kat arsnem. Dan batur hajan jengka. Ni papang kenyok. Kani Gabriel long papang lek no. Long papang keruna mentah. Hap syong quarantine. Kani Gabriel lela sak quarantine kat arsnem. Kabam laga jong melak ban ketak melak ban ai. Mdon balak ban lek hajan jengka namar tang syudai. Ya kamut utah Gabriel na kata Gabriel kila long bam khoi lang. Ka jingem ka ba kordit, ka jingem ka ba sosat, ka jingem ka ba marwai. Kajing ka ba sngo melung hadu kata-kata. Sngo senai. Ban perkat. Ya gani Gabriel. Dan ki Gabriel ki ba syong quarantine tang kat saus ngiru. Dami nang tu ki sngo kum belabiet na ki yong. Namar miyo ban keren yeno yeno. Gani Gabriel ru. Kalamat ya kaju. Kajing ya syem. Kat arsnem. Bahat mdan balak ban penkiak ya ka. Henrela pensitom penban ya ka. Na kita kinong shim kabu bat ka Bible kaong haba kalala penlut baro kat bake ka don. Henry kam shim lakot ong gaktin ka jong belai Henry kalanang pang penban. Alut pisah. Klem try klem kata de. Kat badan la sebet. She sebet. Kanong na pren jo pi ba pang ne village of she doktor am fiong. Doktor pin dunara. Pinut pandora doktor. By scanning by MRI by dawai by doktor laai katu kabil to te mla temanang ni to se pendunano andiat li tiar tinginot man marsiteng ringinot man pandor. Imang ni Gabriel sisa. Kala sakjit hado kata-kata baka kamdon Yesu. Kala jinjar hado kata-kata dan Yesu. Lanang pang lanang jinjar penban bagane Gabriel. Kumbalong ujairos. Dan lat syut dah kumway. Henry kalakut lat kau nganlet lah kalet no. Jakat baja, long kat balong pitip. Kababel ke tu bakalah telat kini Gabriel. Kam kiak kalang pangjur. Gabriel pang mi senam pitip kan syu long kembali begini ka dor kadar marom dan senam syu kamet. Ka telot baka nomla. Banyak stet ban mare. Kalak banyak ni trai. Lara ding do trai. Ba ding do rom na syaman kersan ya ka haban par Ramadan ro. Barka bas sutenat galong. Haba kalau yo sngo bau niu Jisu wan saka ying ka jong Jairus kani ka kentai em mas ni yo sngo kala mare lupa. Kala par lupa pitip nam ka jinge biang timing de. Jisu ya nang ni kani ka breu ka par nang ni ka tip bak Jisu sa ya nang kani lenti. Kala li ap lupa. Hakata ka lenti ka bau Jisu nya. Namara dak la poi ni snong bakan par tapi syua la poi Jisu te surok par nang ni tu Jisu la poi snong temai. Maka try tang kiu ni opat la. Ni piom no na. Ni daya Jisu nang tu la poi le semua senram. Henry haba par lupa na do nang ni. Bakal adon lupa hang taya surok. Ban hang ta bau Jisu ya bau tau pat ba. Kau ngeladang ayok ta te tang ban syok tam de benda bat ya kejat jong una keti jong. Ngan yok ta tang de kirim yang jan ki jong unang ni na jan mi tiap. Ngan sakia. Banget hado kata. Gani Gabriel. Balai pitip. Bagongan syukta na jan. Namar katip. Lada ka kta ay kado. Kanong. Lada don balap ya ka. Lada don bayu i ya ka. Gani Gabriel am kan sa syalan tamau.
kan syak penrem, kan syak lentem, kan syak kerdem. Kalau perkat kau nganum ketak yu Jisu, ngan syuk tak tang ni ijan. Piak. Labiang. Kalangit kini ka brio. Bat nga sungu tenat, kaktin ka jong blay ke tu. Haba kaliot sngow siya pangu Jisu. Kalawan hapdeng utaw pat ba na siya din. Bat kala ketak ya ka jan kop jong u. Haba kaliot sngow siya pangu Jisu. Pila jiyo sngow na siya pangu Jisu. Teng-teng. Ni siyo sngow hunrei syusa tangha ka jing yo sngow. Henry kaktin ka jong blay ka ong baka jinget kawan da ka bayo snow but da ka bayo snow yu kaktin ka jong blay tadehang tahakan ni ka sngi nganget file yo snow yu Jisu tamang iwan pen snow biang yo Jisu kanang baka jinget kan wan happy. Amen. Kanang ba pingat namar ka jinget kawan da ka bayo snow but da ka bayo snow. Bang yango yu blay ba udang pen snow ingi hado ka ka klip mat. Hado ka ni ka por ka bamenta. Bau kwa ngi bangen yos ngau. Bangila ban nget hao. Amen. Balay fitip. Mangidon kam ban yos ngau bat ban yos ngau. Fitip nam habangi perkat ya gani ka brio. Kadon ya gani ka jingpang mi isnam. Ka jingpang ka bala syak kentat. Ka jingpang ka bala syapen kordit. Ka jingpang ka ba jaklia. Ka jingpang ka bamdan nong penkia. Fitip ngiru ngilongkum ka ni ka brio. Haka ba kenjaman sim. Ngidon ya ka jingpang. Mi isnam ka ba kenjaman sim. Haba mi isnam kamut nginiap. Kadon ka jing mi isnam. Ka ba kenjaman sim. Ka bala tikna ba ngaban mapingin yap. Baka jingyap kalong ka jingyap bam jikot. Ngira deban poy hang taha ke jing sisya. Manga bat mapi. Mangi baro. Ngira deban syak quarantine siya bam jikot hadujok. Hakabam dan basngosan ayangi. Hakabam dan makajing iit yang ta. Dan mano ba iit yangi. Dan mano ba isin ayangi. Dan mano balak ban yarap yangi. Dan mano balak ban jan yangi. Kajingim kaba kordit kaba sasat. Kajingim kaba sngosan ay. Aingo you try. Baka ni ka brio kala yo snow. Yaw Jisu. Amen. Nganget ya ka ni ka miet. Lada don na pedeng jong pi don ni ka jingpang. Piong ngam snow ti kana. Kadon mek ka jing thali ka man sem jong ah. Ngadon ka jing snow si. Ngadon ka jing telot. Nga snow baka ni ka pop ka te ya nga. Nga kwa ban lat. Nray ngam lat. Ka ni ka jingpang mi isnam. Ka bagan jaman sim. Kadang don. Haka jingim ka jong ngam la ban lat. Nga kordit. Nga snow bo blay jengay na nga snow bangamlong Yesu. Kani gamit ka ba ngiwan man pen snow ini ka kubor api. Bo Jisu uwan na kani ka jaka. Uwan man yat na kani ka sinong ka jongpi. Bat udan ka kam man pendap ban pen im yaki babon ki men sim. Tadeng tangi shit rai to jing rai. What can touch ko Jisu jam not? What can touch ko Jisu jam not? Snow kayam jonga. Dia ben ryan ada kumwe. Wat kentat ko men sim jonga. Dia mangi ba kentat. Dia Jisu bu kentat. Dia mangi ba kentat ngirai. Wat kentat ko Jisu jamnut. Ringi hap rwai la de. Wat kentat ko men sim dok nut jonga. Snow try. Ya ka jing yam jonga. Nga yam namar bangadon kam ya me. Kani ka brio. Ha ka jing shisha. Kala di ban syak kentat. Henry nga sngongo iyo try unang panim u Jesus Christ jongi uday ubam ju kentat. Amen. Compare ngile ayu, compare ka pop ayu ngidon, compare ngilong ha ka condition ka ba kumno ka jim ka jongi. Henry u Jesus ubangi ngi shakri uday u Jesus ubasnosen ayangi. Dan basnosen ayapi. Dan uba iya pi. Baru taum day ubreo. Uday usim joka beneng. U Jesus Christ, us em kis em utrai kitrai u et japi. Kum gani ka breu ngem dan lat sho. Dengan sngoh gani ka miet. Pia sngoh ni ka ktien. Mare siya utrai. Nayong hani ngani kum dong as nguleran. Namar bapet iki wai de. Bapet iki wai. Lada ki wai gile tengar ngan le. Lada ki wai tekim le nga tengan num le. U Joshua wangum no. To jit pia gani ka ski no vin shakri. Wang nga tengam tip pijit ni pim jit nga tengah jit. Pamanga barka ying jonga ngin syakri utrai. Umpai lagi pak ba.
Kani ka breu ru haga taga sngi. Kau ngata ngajit tang yo Jisu. Bangatip abang ngalayo sngo syapang jongu. Ngatip bau lak ban le ya ka kamba haga jing em ka jonga. Wala da kala jiyo sngo ru. Bagi breu ki ju kentat ya kita ki bapap ki bawan show Jisu. Fin kan mau yo Zacchaeus. U Jisu Zacchaeus ngan le jagi yang ki joma yang ki miet. Fit ki breu ki ong kumno. Kalek rohok mat Jisu pe jing le acting. Kariu pap. Kat you try. Ki penrem yang ni Zacchaeus namar bau de unong krong. Ba mdi unong krong pisa basung ba ude unong krong kajna. Boyok bid kilak mdi yo ispia isteka. Tagadau kibitar kidam ya kiyang kumno bu Jisu right sagayeng jomne upap. Kalau dan kau ikut kentairo habalakat ya kita kisenran baru Jisu ka yeng ka jo tau de Simon Pharisee. Ulapan bam ya Jisu de ka bam ulapan kre ang to regla dan ka way ka riu kentai. Ka Mary nong Magdala ka wan hang ta. Nasya dien kan kat ikas te jing mamja. Kani ka breu kala penreja. Kat bau Jisu ni bam de krenta re we kata. Ka kata kecat jung nasya dien. Dapat wow kata breu. Wow. Kayam. Kajau kiamat. U Jisu ukta agaman sim. Maru itu ya kata ka breu ka dega ai. Kayam katut ki umat mdai ki umat jing tang mdai ki umat jing keman ki umat juga jing aingo namar baka sngongo yo Jisu ya ka ai ka bola le haka namar la de be no kita ki nyo tli kita ki sot ki bala dan haka habo Jisu wana ka snong jongka kalas ngo keman bakam la ban hado da khot to Simon ngatang alet la ka let rung la ka rong dap chato pat pitip nem haba ka yam ka jau ita ki umat lagi jat jong try but haba kala yam kala sait bakala nyat da tau nyu clear jongka ya kita ki jat jong try lagi umat jongka but tang kata na tau kiu dabi alabastar ka don kata ka jing sma ubi kata ka jing ubi ka da the no but kata kalong ka jing pelang jongka baro baka kala pelang na kata ka jing try ki jong klamben not sure ka the ka ai lot jong try ba kita ki bedano kanong pop salah wan melek ni ki berat tam kim not ban ong khamat jong try la penrem ya ka Jisu tip ya ka do not jong Simon wang meneng awan ne mala persat kecat ya nga wang kemasat re kan kecat pi ong pai ke ka breu na do menne baka kawan ho me khlem khat me ka kawan la kawan na me baka sungu ya nga ya ka ka bangala le nam ta jong ka mame tang ka na maklem ay nga, tang dor maklem dor. Jisu ang, baka ne ka breu, na markalayo map, shibon. Kung ta ka shibon, ka shibon. Utabaliyo map shibon, shibon. Utabaliyo map kandiat kandiat. Ngam tip, piyo, ya ka jing map ka ba kumno, ka ba kandiat na ka ba bon. Renga tip tang ka ne ka way. Ka jing pang pop te, ka David hi ka ba bon. Ya ka ba udah siw da ka dor ka ba rem. Mdai ka siar mdai da ka rupa. Da ka jing im ka jong ulama bon yang ngabat ya fi. Da ka breu ka yo snow. Baka dan ka jing penrem. Ani to ka Mary Magdala. Ani ki keren ben. Mengharu te sibit nga sa sakran ben. Sakayas akran ben pop katur pop ngaru popang. Ray ka ong Nganom snap ya ka baki breu kinong. Nganom snap ya ga ka bagi breu ken kren. Nganom snap lada ki penram yang aru dap syato tambang adai ban yo ban kta yo try nganom kta yo mar kmat nadien ngan kta yo. Nganom yang na kmat nadien ngan kta yo. Kat kata ka jing ang no jangka. Tang ban yo kta. Katip bam dan lat syo na way. Katip bam dan lenti syo na way. Tang ban yo kta la biang gong. Pidan kumia kata kajing ang nuot. Nung terakhir orang ngatip mengalek rahan mana kemat jong me. Ray. Ngadi banyo ketak me try. Katin sublay ke tu. Ngadukot arupra kong naba kala ong. Ladangan syok ketak. Yagi chankop jong ngan sakia. Ti kumni ru kata kajing konsoy kasnam jong ka kala rengat no. Bat kala sngot tu. Hakamet bakalayok kia nakataka jing pang sitom. Jisu tip ya ka ulam tip.
Uya laga jong kelenti. Tak ya ka uya bet. Tamo kebabel ke tu. Baka ta ka brio marsen kita. Karangat no kata ka jimi Islam jong ka. Kas ngo tu. Baka don ka bor ayu ka balatut. Ha ka met jong ka. Baka ngo tu. Baka lakia. Kas ngo tu baka la yo ya ka bor. Parangat. Ha ni kamit. Lada don nam preng jong pi ki bat telot bor. Ki bas ngo luat aga jing em ka jong pi. Ngangai utrain penchat bor pi na do ka ni kamit. Amen. Ketayo try, balon pila yo ketayo Kasi jo blay ki to. Te kumni ru kata ka jing kersoi ka snam jong ka kalarangat no. Bakala smol to hal ka met bakala yo khia na ta ka jing pang sitom. U Jisu kumni ru ba utep ya dia bakata ka bor kala mino. Nau haba ula pai pedeng utai ba utau pai ba long. Ai bakta iki janjonga. Pitep nem kata ka breu ru kata ka juk ka porem. Kayo kata ka bor. U Jisu kata ka bor. Usungulo. Sungu telat bor. Maru sungu tu bakala mi ka bor na u. Bakala let siya Syanore. Pitep nem. Bau Jisu unsiu spa engi Mde bu siu U Jisu nakamanta jongi uhaban mi ya ka bor ka jong o. Uhaban mi ya ka bor ka jong. Berkat pia bala syok la bam ya o la sempat ya o. Haban ba sa ka ding pna. Uhaban kiu syau taulom Golgotha. Ulapan mi la ka jong ka bor do bom la syok ban ba ka ding pna. La kot yu Simon nong kirini ban ba ban yarap ya kata ka ding pna. Ban dala pais di shalom. Oh la weng ya ta ka pansget sya ki shim. Ki senar mdi prek. Kacing pang ka balapalat. Pang na do kli. Pang na do kti. Pang ka ni ka mat. Pang na do ki kejat. Ulapan mi la ka jong ka bor. Ban pen kia yang apa dia pi. Ulapan mi la ka jong ka bor. Ban pen em yang apa dia pi. Ha kata ka boru. Kalong ya ka di ka breu. Baka bor na u kalamino. Borong uta bakta yang naman ngalas ngoto ban pen kia. Ngadon kam ban siudor. Jisu ay to mano. Wai bakta nga. So ka jinga balain kesenran de. Wai bakta me de Jisu ka nepai ba ya bun me bakta me. Bun ki Kristan. Agari ka jungi lite ki bun plat ki Kristan. Tamba nga snow dang duna ki bakta yo. Utray ukwa engi hagan gamit. Bangin long kita ki bakta yo. Ngin long ki bakta yo. Ki terang cisha. Ya kata kajingta. Kamot iu kata kajingta. Kata kajingta. Bahkan don ka personal contact. Utau breu baru try. Utray gani gamit ukwa. Yang i bangin kata yo. Ukwa bangin kata yo. Kata. Namara babi kata yo try Kawan ka bor ka jing im ka jong pi. Barhani ka bor kawan Kumba ka long ni ka breu kala deban sngo le ran ka lim su ting ka babel ke to ngak play na kting ki jong play. Hakabo Jisu wong bakta ki janjunga. Tiki senranju ki leong hau meu ini pai ba kenturi mekat ni mekeli bakta yanga. Tiu lakmi baro saudang banyu ya kata ka bulale hakane. Henry kata ka breu daga ba shifting bat ba kinyo baga da snoto ya ka bala leha ka kalawan bakala jam ngon hakamat jungu bat kala ya tu hau ya ka ba shisha baro hallelujah kani ka breu kala snow kiyo on ka ktien ka jong blay kala shifting namar ladaka ka pla Katieng yo pat ba. Katieng yo pat ba ne katieng yo Jisu ru yo Jisu wong pakta yang apeleng. Mapa ka bapang mi Islam. Henry ka ni ka breu. Karis. Kakendo yala de. Kasno shap tieng yo tau pat ba. Kada snuk nyo yo tau pat ba. Henry kada kendo yala de. Namar kala snuk to ya ka bala jah ka jing im jongka. Bat kita ken ki Kristan ki besisya.
Lada kila yo ya ka jing kta na utrai. Dai maki ki bakta baka bor ka jong try ka wan haki am ndala yo mat ya ka bor ka jong try mdan mano balaan persange syu yau tau brio. Lini ya kata ka brio ban yalap ban pla ban saki ya ka ka bau try ula le ka jim ka jongki. Ni ki brio kin ong yang bala biet. La khle biet. Siar wai song shit, siar le song shit, siar mane song shit. Song shit kum no kan pi. Song shit kum no kan. Namar kata kabor ka jong kelawan hangi ka ding ka jong kelawan hangi. Takadaw buon sin ki ong tu pastor ban tai khle biet to. Khle biet kum no kan hap khle biet da wan ka ding jong blai tu nut song khop. Tadaw kam lei. So tu jeng rai. Kam lei lakum no pi ang ngan sya kriu try. Namar balai ulah kata. Ngadi nong pok bekrau tam. Dah bangalas ngotok bakata ka jing ka jing ka larung hanga. Ka jing map ka jing ka larung hanga. Ka bor ka jing ka larung hanga. Ngamla ban syong kop mar jisu wang mano bakta. Ya to. Ngamla ban Ngamla ban sat ya ka jong isintor ka jonga banganum ya to ya ka ka bo blai la le ka jing ka jonga. Pitep nam ka jing lap ka bakrau tam ka dagay. Kadai kata kasni ka ba pia shambat u Jesu. Pin pa you Paul. Ya ka jing lap ka jom u ya lap baitang ya ka tagaway. Ya ka jing kendo ka jong bad u Jesu men ba udang long sol jong ka Tarsus ha ka lenti ha Damascus. Habau yang hakamat jong Philip. Habau yang hakamat jong Musim Agrippa. Hakamat jong Felix. Hado hakamat jong Kaisar. Uya to dan yang ka jo si ka jo. Ya ka jing Sham ka jong u. Haka lenti ha Damascus. Uneu breu basion ya kita kinong bot. Jong Jesu. Lakot iki people of the way. Ki breu jong kalenti. Wang ki ay gini ki breu kalenti. Naman masyadi reuniam. Usol ke Tarsus di reuniam. Ubayat pun hek kemat bet sebalet. Mano kita? Kibabut yang tahu Jesu? Kacih hikai klek bet yo kum kata. Mano bala? Banyak challenge. Ngadon hakan nyam kabadai. Kan nyam tenrai. Kan nyam jiu. Kan nyam jong Moses. Jesu yo ta? Reuniam, uit ya kaniam. Yo snow sipang Jesu, uang way tau Jesu. Haduk dalai kenduk dalai dung makaliti Damascus. Sol. Balai me pensitam banyanga. Balai way. Ngade yu Jesu. Uba me pensitam ben. Dan kamu pertat telam tiat yu. Udaya syam yau try. Unih ubasyun yu Jesu. Mentau ong yang aban im kalong ukris. Banyap kalong gajing mentoy. Wang kordit ladangam yalap ya ka gospel. Unih udaya ubreu ubaya syam. Usno to makata ka jingit ka jong try. Kabakraw ka kata kalawan jelang. Larung keluk. Haka donut ka jong balapan temayo sol. Hado la ula kelau Paul. Wow. Kani ka brio. Kamla ban len. Kani ka brio kamla ban syus ngapjar. Ya ka ka bau try ula le haka jingim ka jong ka. Namar kalayo kia na kata ka jing ban ben. Kat arsnam na kata ka jing pang mi snam jong ka. Oh hallelujah ngalasok. Lapelat par yang abadok. Karwa ya kata kesengi ngangat. Ngaladuk hakadok. Ngaladuk hakamensim. Ngaladuk luk. Handrai haleluya. Hakane kesengi ngalasem yunong pen kia. Yunong pen im jonga. Kalarwai kalayaro. Bat kala. Wau try ong kumno vitip namar bakala yatu em. Ong kilit na mapah ka besok. Try udah kerku ya ka. Kaktiin ke jong belai ke angkum ni. Kikintiin ki bakat do ke bau Jesu kren. U angkum ni. Ula ong tihaka. Kukun ke jinget jong pa ke lapen kia ya pa. Tu kilet aga basuk.
batulong kabala khiap ha naga jingpang shitom jongpa ane mdei tang bakala shio khia utrai udapen scam yagata ka ka baulale haga jing em ga jongka fitip nem la dau trai ula kta ya pi la dau trai ula pendai yagata ka jing ka jong ha pi nganget pinam long sho ki riuniam kita ki badon haka religious people and repiwan shaka relationship shaka jinya day badu kata ka personal relationship ka jinya day ka ba marmet ka ba pi day badu bat haba pila don kata ka jinya day hang ta pi thu ya u ka babel kong la pi len yang akhmat ki brio ngan len ye fi hakmat ukpa lada pi ply yang akhmat ki brio ngan ply fi hakmat ukpa uang ye no ya kita ken ki blayo sngo ya ka tin ya ka bau trau la le shibon ki kamba andre kim jia tho ki ong sngo le ran ya kita ki bau trau la penem ki ong tip ula penem sishan em yang a fitep bakani ka brio anda bakala yo mat sisha ka pla but anda kala pla u jisu pen scam ya kata ladang im pla utrai ruang ami tho ya fi namar ba fi klem itu em kani ka brio kala pla hakmat upai ba kam shimla len ka pla tadehing ta mo trai ru pla ya ka baka jinget jong phala pen khia ai fa khilai ja ka basok wang but pan khia no sendan na do man ta ka sngi baka ni ka jingpang kanam wan sho sa sin kanum kisnam kanum cha sho ya pa kan long normal kum ka brio pan long khia mdai tang ha ka ta ka do andre man ta ka sngi phala sham snan yo nong pen em jong pa hallelujah utrai uda pen scam abang akan mau menta ka don ka wei ka benta ka bau trai pen scam ya kata ka jingkala ka bamut ka wei ka long yu Zacchaeus mangala kren mene onda habau jisu long ha ka yeng Zacchaeus I know she teng nak ta ka badon shagi baduk but so sha usiu no shagi tau la bam club but u jisu pen scam wong ha ka ne ka ski ka jing penem kala wan ha ka yeng ka jong me namarula le ya ka tau la pla akamat ki pat ba dah bulai kenduk yu nong kerku yu nong penem benut syung ala yo yu nong kerku la biang hi dehing tabu jisu pen scam ya ke ching penem ha ka yeng ka jong Zacchaeus ha ka ni ka sngi open scam ru ya ka ni ka breu ka chinge jong pala pen khia fa kilai ka basok ba fanam pang sho na do menta barang nge ka ni ka sngi la da pi sngo bo trai la kta ya pi pin yeng na ka jaka shong ka jong pi ngin yo banduai na kabanta jong pi baru try unong ka jinget jong pi ka pen im ya fi ka ni sngi kilai da basok na do menta ka pop kanom la ban job show ya pi tolong khia na do menta ka sngi tat hado ka jingwan ka jonga angai utrai ka ya pi ka ni sngi magin mi nang ni om show kum ta ki breu ki bapang kum kita ki breu ki badon ya kata ka jing penrem ya kata ka jing sngo rem namar ka pop utrai udah nak ke jaka bat haba pi kta utrai pitep nam ke jan ka utrai pong u jisu u dei urang ba leng do kum urang ba leng do u pong ya ta ke jan ke airport ke di ke jan bagi rang ba leng do ki ju pong ba jisu de rang ba leng do ba kan jaman sim jongi ba ni ka breu ka kta ya kata ke airport ka ba kren ya kata ka hok ke jong blai ka kta ya ka hok jong blai bat ka hok ka jong blai ka wan ha ka Bible ke thu ingi ladangi puli ngastunat ini ka dekot shiti shiki Hebrew kalnong ka bas sao ka dekot ka bakat san ka ong namar ngim don urang ba leng do ubam la ban ya sngo lembat ki jing telot jongi Henry yo bala penshoy haki eke baro sabi mingi Henry klem ka pop namar ngim don urang ba leng do ubam la ban ya sngo lembat ki jing telot jongi urang ba leng do u jisu u sngo lem ya pi kumbau sngo lem ya ka ne ka breu ka bapang ha ka ne ka jingpang jongka u sngo lem yangi ha ka jingpang jongka pop u sngo lem biar ta ka jing telot ka jongi badam tambo sngo lem Henry u pen khia yangi kanu ana pen fi kwa ban long khia no no ni ka miet ra ki ti ki jong fi pi kwa ban khia aga man sim ka jong pi ta yu tra ya ka jan ka hok ka jong o blai kan wan ha pi ka ni ka miet hallelujah
Pila ban ong ini kecing dua ong try Jesu. Ngasongo ya me. Mamekta ya nga. Matry na do ka ni gamin. Nganom lang siyo kumjo. Ngasngo mamelakta ya nga try. Ngalatamay na do ka ni gamin. Ngalayok hiya na do ka ni gamin. Try. Ngan playa me. Nganom lerain. Ngatip amel hamahap yang ha. Nganom sengol lerain man playa me. Pada do keski ke jingwan ke jong me. Everything with Jesus. Amen. Ngangyat haba fi duai ya kani ka jing duai. Ngangyat utrai ukta fi. Bangangyat utrai uwan hapo jong fi. Bangangyat ngado kani ka sngi pinomlong shu tu breu barim pra long no ubreu ubathamai ubayat ha ka jingi kai ka jong utrai ubayai ne bat utrai bat ngangyat ru ba firu finangai puli yang ktin ka jong blai ba finang la ban san ru ha ka ktin ka jong utrai ku blai shibun bari orang don apreng jongi ha ka ni ka sngi finang kwa shishu ban yo ki jingi kai ne finang kwa ban wa yo ki jingi selok ne finang kwa ya ki jingi duai pila ban phone ya ki numbers wa fi ya ki screen ki jong fi ne pila ban wan kendu ka office jong ka potnet ka badan ha de po nong thamai nong kriam te tat adu bang ne syam yang pat aku ka sngi u blai ka jing suk ulor ka number fi baro amen. Kini kalong ke jing pentip, but kata ke jing pentip kalong ba pinyalong ki ba husiar pinyalong ki brio ki ba start. Mardon ki brio ki ba shimkabu ha ke kerteng ke jonga ban yapang pisa na ki brio. But ki postru da ke kerteng ke jonga but ban ong ba ngidan kam pisa kumta. But ngilawat jing tip kini kimde na po India ki na po Nigeria. Badeng ta pi hap ban long ki brio ki ba start banum nget lane banum bit namar kini ki fraud kini ki brio ki ba syukor kum ba ktin ga jong blai ka ong bagi ski ki ba khado ginon shibun ginong syukor tadeng ta to long fi ki brio ki ba start ken mau kini ka wei naladi ngam jupan pisa na pi balada ka poi ka por ban le kum taru ngan na ong hi daladi henry yamantai hado menta ngimpat jule kum ta te ken mau pi kiba sngap ya ka program jo ka pon kiba page ya ka khobol ke jong try na ka sngi wanum bi ban ya comment semar kani ka mi haki comment section baladan we breu ba post ka kerteng ke jonga uba pan pisa na ki breu tadeng ta tolong fi ki breu kiba start ban ngasngo ba ngin off no ka comment section ke jongi khnang ba kum kini ki jaj jing thau ginom la ban shukori ki breu ki babon tadeng ta la fi kwa jing duai fi la ban phone be ha ka ke number fi ka screen ke jong pi la fi kwa ban ye kendo ingi fi la man chini ka office jong ka potnet nginda smo comment nginda smo tanat bangin ye kendo markmat bat pi te utrai nang kar khu ye fi tolong fi ki breu ki basta tolong fi ki breu ru ki badap da ka jing shem phang ai ba phin lait na ki jing shukor ai ba phin lait na ki bor ki jong baman ki ba lam ler ye pi utrai nang kar khu ye fi but unang ai fi ka bor fi nang la ban shakri utrai khableshibon